kaayom Christmas kadai kaayom kabawalam nya kajing sup kajing kemen kajing giit om tang haki jing kisem nreiru hakisnong kathaw bat hakari bakajai pandri borok tu ai bakajing kha jong khulung jisu em jungi bleu jungi kadlong kajing walam ya kata kajing sup kabangi baro ni terang kum ki breu ki besyong ki ba in hakani ka pertai Christmas pasuk e phi baro bat ai baki yeng ki sem ki jong phi kin yo ya ka kot ka khia kin yo ya ka kamai ka kaji ka bapit ka babia bat ai ba kajing ker khu jong ublai kan don parabo hak phi baro ni pi bai